Ginong elam kah Nyotrap National Youth Movement HNYM. Hakakat arterik kula lengkot arajar arpusau kelalit ben ujor bat bandawa ni gibor penyat distrik Geribhoi halor ka jing jaklia ka bajor gal air ring mensiam kipat ba akatan bernihat. Kabala ban kata ka kot kakya kipat ba bat dawaru na ka Meghalaya State Pollution Control Board bantau kilat ban weng ya kene gejing e hagan katan. Ha gejing net bo ya gejing ujor na kaliang ka HNYM lalam kemat Daw Donald Mukti Presiden ka Ribhoi District Unit lambat kiwi dekhot. Kibalalet ban IT ka dorkas hau ba MB Tongper Additional Deputy Commissioner ke District Ribhoi. Habakrani gelat patai kubor uba Donald Mukti ulepen pawi gejing sokya ke bajor bantep bakawai kathan ha ke District Ribhoi kata ke bernihat. Kala syak kentup ha ketup bajaklia tam ha kala ring mensiam na kiwi kithan ke badan ha ke ri India. Kabelebuk jeng mas kadai ka koi kakya jong kipat ba. Ulong manakaliang kaseng hi kalalet ban bo da dorkas halor kani kajing mi jong kani katup jong kathan bernihat ka bapen mi egal air bom khut tang namar kajing don jogi karkhana boper. Da ka badawa na ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan toket kajing don jogi karkhana ki bapen trekam kat kum ki kendon balabuk da sorkar bat kumju gitu ki karkhana ki bapen trekam bean ki badan kathan bernihat. Tang ban la ban wenge kajing e akabai dai bat kajing bom khut chu kali air ring mensiam hakatan bernihat. Ngisusi bantep ba ka bornihat kalong kawai na kisor ki bapeni buntam ya kal air ka bajak ya hapo kari India di borok kawai ngidang perkat ba kiri ki ba ki state ki ba he kum ka Maharashtra atau ka Punjab kinuan syakmat hakabai dei ba kajing penmi ya kanekal air ka bajak ya tehenrei ngisusi pada bantep ba hang ni hapo Ribhoi jongi hapo kastit kabarit jongi Meghalaya nilayo ya ka record ka ba klantam hakaji penmi ya kal air jakya ngisung thu ba ki bru ki basa ang tu kanu kimat ya ka jing sitom mo bandring mensim kal air ka ba ki kiring kamlong shu ka ba khod nama balai lembakan ki tedam ki bawan na po ki factory beper ka penlong ya kal air ka ba kiring mensim ban jabo te kane ki jing jabo jog le kala bam rabun ki jing pang ya ki brio ya ki paradok para salam ki basa hang tu bat kham tam ni le ya ki long kemi ki ba armet nang tai ki khenna rit kila ban yo bun ki jingpang na katukal air ka ba ki kiring mensem ni skuntu ba ka jingbun ki factory hapo bernihat ka long haduk ata nama balai ka de nama ka jingbun ni ki factory ki ba penmi ya kanekal air jakya te hadin bangilawan kendu mentan ya i additional DC nakaliang ka jong ila priang ya ka complain ya ka letter complain ka jongi ila ong ba in forward ya ketika complain ya ketika letter complain ka jongi sya ka state pollution control board tina kaliang ka jongi ni kerman ba kane ka complain ka jongi ka letter ka bangilawan bu ha po ha i additional DC kanamlong ka ba ja kendong na kanamlong ka ba kaban putno tang mata ka sneakerman ba what ka state pollution control board ro kan simkia ba de bakan check ki factory ki beran hang tai la ki long ki ba illegal ne legal ro ni kwa ban baka state pollution control board kan check nama let's say what ki illegal factory ro yo kimiat pada kat kum ka procedure ka ba ki dei ban ya tena kaliang ka jongi ni singo ban banjur sa sisen ba ka state pollution control board kadai ban sim khia mardor khnang ba ki parado bersam ni biasa angtai kinyo ya kaliar ka bakhoj ban ring mensem let's say lada ngilap hadin ba hadin kadai ka complain jungi ngidang yu ba ka state pollution control board kam sim khia ya kane tena kaliang ka jungi ka sengi haban sim da koi pat kalenti hakabai dei bat ka jing penmi ya kaliar ka bajak ya hangtai hapo bernihat.